Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang tam u Jisu Khrist, ba long Nongpynim jong ngi. Khublei shibun ïa kito kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju pynmih man la ka step ha kane ka channel. Bad ïa kito kiba dang dei ka sien kaba nyngkong, ngi da kyntu ïa phi ïa kaba phin ïai ban peit. Bad nga kyrpad ruh lada kane ka ktien jong U Blei ka long ka jingkyrkhu, ïa share bad phah ruh sha kiwei khnang ba kiwei ruh kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Ka bynta kaba nga kwah ban puson ha kane ka khyllipmat ka dei shaphang ka pop kaba jur bha ha kine ki sngi. Kaei kata ka pop kaba jur bha ha kine ki sngi? Haba nga pyrkhat, nga puson bad haba nga phai sawdong ha ka jingim jong kiba bun ha kine ki sngi, nga shem ba ka don ka pop kaba u Soitan u wan ban hiar thma ha kiba bun ki briew ha kine ki sngi, naduh ki khynnah kiba dang ha ki 10 snem, ki samla, kaba kham sngew lyngngoh shuh shuh ka long wat ki longkmie longkpa ki ngop ha kane ka pop. Kaei kata ka pop kaba jur bha ha kine ki sngi? Ka pop kaba jur bha ha kine ki sngi ha ka jingïohi jong nga ka dei ka pop lyngba ki khmat ba ngi peit. Hooid, ngi ïohi ha ki snem, lehse ki phew snem kiba kham mynshuwa, kane ka pop lyngba ki khmat ka dang kham duna. Hynrei ha kine ki sngi kane ka pop ka jur bha, namar ba kiei kiei baroh ngi lah ban ïohi ha ki mobile phone jong ngi. Ïa kaba bha ngi lah ban ïohi, hooid, lada ngi peit ïa kaba bha, kata ka long kaba biang, lehse kan ym don kano kano ka jingktah. Hynrei kaba sngew shyrkhei bad kaba i shyrkhei kine ki sngi ka long ba kiba bun ki briew ki khmih ïa kiei kiei bad ki peit ïa kiei kiei kiba sniew wat na kine ki mobile phone kiba ngi pyndonkam ha kine ki sngi. Namar la jan uwei pa uwei u briew, naduh ki khynnah kiba ki 10 snem haduh ki longkmie longkpa, ki don la ki jong ki jong ki mobile phone. Bun sien ngi pynlut ïa ka por mynmiet, mynstep, mynsngi, marwei ha ka kamra, haba ngi shong ha ki kali lane ngi don ha kino kino ka jaka, kane ka mobile ka don ha kti. Bad kaba kham i shyrkhei ka long ba kiba bun ki kham khmih sha kata kaba sniew kaba don ha ki mobile phone ki jong ngi. Te na kata ka daw nga kwah ban wanrah kum ka jingïapuson, kum ka jinghikai bad kum ka jingmaham ruh ha kajuh ka por, ha kaba ïadei bad ka pop kaba mih na ki khmat kiba ngi peit. Ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22 bad 23, ka ong kumne: Ka khmat ka long ka sharak ka met. Namar kata, lada ka khmat jong me ka long kaba sngur, ka met jong me baroh kan shai. Hynrei lada ka khmat jong me ka long jngut, ka met jong me baroh kan long dum. Namar kata, lada ka jingshai kaba ha me ka long dum, kata kaba dum kaba katno. Hangne u Jisu u kren ïa kine ki kyntien ha ka jinghikai ka jong u nalor jong u lum. U hikai bad u phai sha kane kawei ka bynta kaba u kren shaphang ki khmat. Nga ïohi hangne, katba nga dang pule kane ka dkhot, nga ïohi ba u Jisu da ki hajar snem mynshuwa u la ïohi lypa ïa ka jingma kaba mih na ki khmat, lane kata ka pop kaba mih na kaba ki khmat u briew ka khmih. Na kata ka daw u kren hangne ba ka khmat ka long ka sharak jong ka met. Ka don ka sharak kaba shai, ka don ka sharak kaba dum ruh. Lada kane ka sharak ka bym thang ei ei, ka mut ka dei tang ka dur jong ka sharak, kan ym lah ban ai jingshai. Hynrei kane ka sharak kaba shai lane kaba la tbeh, ka mut ka don ka jingmyntoi ha ka. Te na kata ka daw u Jisu u kren hangne shaphang kata ka khmat kaba sngur. Haba ka khmat ka long ka khmat kaba sngur, ka mut ka khmat kaba peit ïa kiei kiei kiba bha, ka khmat kaba khmih sha u Jisu, ka khmat kaba ka bym don da kawei pat ka jingfocus lane ka jingpeit, hynrei kaba peit beit tang sha U Blei bad khmih tang ïa kiei kiei kiba bha, kaba kiar noh na kaba khmih ïa kiei kiei kiba thala lane kiba sniew. Te lada ka long kumta, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong, kata ka khmat, lada ka long kaba bha kan wanrah ïa ka jingshai baroh kawei ïa ka met ka jong u briew. Ka mut u briew u ïaid ha ka jingshai bad un ym lah ban jynthut haba ka khmat jong u ka khmih ïa kiei kiei kiba bha. Bad hangne U Jisu u kren ruh ïa ka khmat kaba jngut lane ka khmat kaba sniew, kaba peit, kaba sngewtynnat ban khmih tang kiei kiei kiba sniew, sngewtynnat ban khmih tang kiei kiei kiban pynjot ïa ka jinglong mynsiem, sngewtynnat ban khmih ïa ki briew da ka jingbishni, sngewtynnat ban khmih ïa ki briew da kata ka khmat kaba sniew. Bad haba leh kumta, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka met baroh kawei ka long dum, ka mut ka ïaid ïa kaba dum. Haba ïaid ïa kaba dum ka don ka jingma, u briew u lah ban hap ha thliew, u briew u lah ban ur ban jynthut, bad u briew u lah ban ïakynduh bad ban ïashem shibun kiei kiei kiban wanrah ka jingeh ka jingim ka jong u. Te kane ka khyllipmat, ka jingkyntu ïeit ha kane ka por ka long ba to ngin sumar ïa ki khmat. Sumar ïa ki khmat. Peit bha ba ngim dei ban khmih ïa kaei kaei kaba sniew. Ka Proverb kaba 4 ka dkhot kaba 25 ka ong kumne: To ki khmat jong me kin khmih sha kaba beit, bad ki irmat jong me to kin khmih beit sha shuwa jong me. Hangne ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ki khmat jong ngi kin khmih beit tang sha kaba beit. Ha ka Salm ba 101 ka dkhot kaba 3 ka ong kumne: Ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga, ong u nongrwai Salm. Ong u nongrwai Salm u la kut jingmut, u ong ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga. Ha ka Salm ba 119 ka dkhot kaba 37 ka ong: To pynphai noh ïa ki khmat jong nga na kaba khmih ïa kaba thala, to pynim ïa nga ha ka lynti jong me. Bad pynim ïa nga ha ka lynti jong me, ong ka ktien jong U Blei. Hangne u nongrwai Salm u duwai pat, u ong to pynphai noh ïa ki khmat jong nga na kaba khmih ïa kaba thala. Paralok ba ïeit, ai ki khmat jong ngi kin ym khmih ïa kaei kaei kaba sniew, kin ym khmih ïa kaei kaei kaba thala. Kumba la thoh ha ka kitab Proverb ka ong: To ki khmat jong me kin khmih beit sha kaba beit. Na kata ka daw ka jingkyntu ïeit ha kane ka por ka long: To ngin sumar ïa ki khmat ki jong ngi. Kumno ngin sumar ïa ki? Dei da kaba ngi khmih sha U Jisu. Hebru ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 2 ka ong: Da kaba khmih sha u, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Da kaba khmih sha U Jisu, peit sha U Jisu, ai ba ki khmat jong ngi kin khmih sha U Jisu. Haba ngi peit ïa ki khmat jong ngi sha U Jisu, ïa ka jingim jong ngi la nang pynjanai, ïa ka jingngeit jong ngi la nang pynjanai. Bad ngin long kita ki briew kiban ïaid ruh ha ka jingshai haba ka khmat jong ngi ka long ka khmat kaba sngur. Te ka jinghikai kane ka khyllipmat bad ka jingkyntu ïeit kane ka khyllipmat ka long ba to ngin sumar ïa ki khmat jong ngi. Wan sha U Blei, lada phi la leh pop lyngba ki khmat kiba phi peit, phi ki khynnah kiba dang 10 snem, phi ki samla, phi ki longkmie, phi ki longkpa, haba phi sngewthuh ka don ka pop kaba u Soitan u wan hiar thma lyngba ki khmat, phi khmih ïa kiei kiei kiba sniew, ynda ba phi la khmih ïa kiei kiei bym dei ban khmih, phi babe. Hynrei lashai phi ngop biang, lashisngi phi ngop biang. Bad haba kane ka pop ka wan shi wan ha ka jingim jong phi, ngan ong ïa phi, duwai sha U Blei bad ong: A Trai, pynkhuid ïa ki khmat jong nga. Bad duwai sha U Blei ban ong: Trai, ai ba ka khmat jong nga kan khmih tang ïa kiei kiei kaba beit. Ai ka khmat kaba sngur ha nga. Wat ai kane ka khmat kaba sniew, ka khmat kaba jngut kan synshar ïa ka jingim jong nga. Ai ba ki khmat jong phi kin ym khmih ïa kiei kiei kiba thala. Duwai sha U Blei bad ai ba ki khmat jong phi ruh kin khmih sha u nongpynlong bad u nongpynjanai jong ka jingngeit. Ngan duwai kyrpang na ka bynta jong phi ïa kane ka khyllipmat jong kane ka por. A Blei jong nga, nga wan ban dem ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ko Trai. Don kine ki paralok, ki mynsiem kiba kordor bad kiba sngap ïa kane ka khubor, kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi kiba don hapdeng ka jingshah ïar thma ha u Soitan lyngba ki khmat kiba ki peit. Bad kumta Trai, men map ïa ki pop, ïa ki jingbakla, ki jingduna ki jong ki, hynrei ai ba kin kut jingmut ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ba kin pynkhuid ïa la ki jong ki khmat da kaba kin khmih sha kaei kaei kaba beit, khmih sha kaei kaei kaba khuid, khmih sha kaei kaei kaba janai, ban khmih sha me u nongpynlong jong ka jingngeit ka jong ngi, da kaba kin khmih bad kin phai ki khmat, A Blei jong nga, tang sha me, bad kin ym khmih ïa kaei kaei kaba thala. Bad A Blei jong nga, kumba u Job u ong, nga la teh jutang bad la ki jong ki khmat. Bad da shisha ban ym khmih ïa kano kano kaba sniew ha ka jingim. Bad da shisha ki ko Trai, men ktah ïa ki ruh kumjuh ki ko Pa ba ïeit jong nga. Pynkhuid ïa ki khmat jong ki. Ba naduh kane ka khyllipmat jong kane ka por kin ym khmih shuh ïa kaei kaei kaba sniew, hynrei kin khmih ïa kaei kaei kaba bha ki ko Pa ba kordor. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai bad nga pan ïa kine baroh. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi.